What happening ki jing yo ibo sham ladan shu manu na padeng ki bade jing de harut surak bat linti yak jat ni ki hawkers ki bande jing de hasilanter hakendailat pinban hak atnuritering unaitung 1,000% wei ubar jela ula leko bat persang ban seitiar bat mar de jing de jong u na ka wei ka dukan kindong mar kumta ki nong trei bat officer ka Shillong Municipal Board kila yo i bat kumta kila be ya u Shushu kinong tray ka bot hagan ka sngi kila ra ya kitiar kitar ki bala e hasilanter ka kendailat. Hakaway pat kalyang kala ya chakmat ka jingpen bha ya kayo thamay ki hawkers ha parking lot ka Megalaya Urban Development Authority khnang bakan nom dap shu lada ja baslab. I love it. बाद में बिजली होगा तो लड़की लोग को पकड़ेगा चुम्मा खाएंगे Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya